Kawei ka longkmie armet kaba sah ha ka shnong kaba donkam Pajih na ka jaka ba lait kali ka la kha noh ïa i khun ha kali hapdeng lynti khlem da lah shuh ban ap haduh ban da poi sha ka jaka ba la thmu ban leit kha. Katkum ka khubor ba la buh ha social media, long ba dei lyngba ka jingstet ka jingïarap ka nongtrei na Mawtawar Sub Centre ba hangtei hangtei hi ka longkmie da kaba suk ka la kha ïa itei i khullung. Hadien kane, mardor la rah noh ïa kitei ki shi kmie shi khun sha ka jaka sumar ban ïoh ka jingsumar ba kham paka. Kane ka sienjam ba la shim da ki nongtrei ka Mawtawar Sub Centre ka la ïoh ïa ka jingïaroh na kiba bun ki paidbah namar ka jingstet jong ki ban ai ka jingïarap ha ka por ba kordor tam na ka bynta ka kmie bad ruh na ka bynta i khullung. Lah ruh ban kdew hangne ba wat la na ka liang ka tnat ka koit ka khiah ka ju bthah ïa ki longkmie armet ba ki dei ban kit khia da kaba leit sah lypa sha ki jaka kha khullung haba ki sngewthuh ba ka por kha ka la jan.